Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka office jong u district medical and health officer haringkat kajing trelang bat ka district tuberculosis officer jong ka Ribhoi district kila rakhiye kajing dap shisnam kanthi jong ka pradhan mantri TB Muk Bharat Abhiyan ha kajing alang ka long ha science hall hanongpo ya ka pradhan mantri TB Muk Bharat Abhiyan lapen menapat ba hausnam arajar arpuar da ka president jong kari India Daka Babu Ahmad eka thong ban pendunai ki beri ki bayo eka jingpang tuberculosis shwa jong snam arajar apsan. Lingma kani program ki riu shimen bat ki kenhun baper kila mi syakmat ban ajing kersyan ya kinong pang TB da ki jingbam taimen kat ba ki dang don pedang ke jing syak sumar. Hakini jilang la sakilang daw astan deputy commissioner jong Ribhoi district u Manish Kumar. Ubalong kumukongsan ringkat ke jing don lang jong astan medical superintendent ka Memhans u Dr. P Karnari, u District Medical and Health Officer jaka Ribhoi, u Dr. T.S. Momen, ka District Tuberculosis Officer, ka Dr. E. Kalwing, bat gwe-gwe ke officer nakat nat ka koi kakya. Ngi rakhi ka jingdap chisnam jongane ka program Pradhan Mantri TB Muk Bharat Abhiyan ya kani ka program lapli perda da ka presiden jongkari India Srimati Draupadi Murmu haka khandai tarik u September 2024 lengba kani ka program kade ngidon ka thong ya kaban penduna lane ban pendu jai no ya ka jingpang TV house nem hajar pusan tingi don kam ya ka jing ya trilang jong baro kenang bangila ban job ya ka ni ka thong da ka jing ya trilang jong ki briu simet ki seng bhalang nang ta ki nong nikmat baper ki society nang dapat di bat ki institution bakin wan chakmat bakin yarap lem ban ai ya ka jingbam ya ki nongpang TB kat baki dang di dawai namar ban rat dengkong ya ka jingpang TB ki don chibun ki jing kumenta ngimla wat laki nongpang TB kiyo ya ka dawai ka babahatam bandi ya ka por baki pang henry ki don kamru ya ka jingbam ka bataimet lengba ka jingbam ka bataimet kila ban jam kham kloi nang tapadru bat ka dawai ru kan trekam khambha lada kiyo ya ka bam ka bataimet kumbangi tip menta ba ka jingpang TB bun ki bayo ya ka ki de ki ba don ka jingduna bam kata ka malnutrition ha ka met ka jongki tikini ka jingpam TB ka pur stat yaki Henry la da tu breu ubiang ka bam ka di kata ka bormet ki bor kulit kala ban yale persya ka tu jingpang wat lau yo ka jingpang TB ru u jam kloi na ka ni ka jingpang te hakani ka sngi ngi rakhe yakani ka sngi ka long ban pen penapai ba ki briu baro ki badan ka mon ban tingkhun ya ki nongpang TB kat bagi dang di dawai ban tingkhun yaki da ka bayarap yaki ya ka baibam ka jongki ka balong kumba si hajar si benai te hadu unriu benai uoi nongpang ngi hab ban yarap yu unriu hajar namta nriu benai kat bodang di ya kani ka dawai TB te nangba kani ka sngi kani ka program ni khot karpat ya baro ki bala ban adop ya kini nongpang TB hapo Ribhoi namar hadu mentangi dan hadu lai spa lai pulai kinongpang TB hapo Ribhoi district hadu September arpoi terik hajar arpulai ti na kini lai spa lai pulai ngot te tang khandai phu prangot kinongpang TB la tingkhun da kita kinik chei mitra henry kiwi pat kidang sa kidang up khmi lenti bakin adop ya daki nik chei mitra banirap iki ya kabam kadi tina kini lai spa lai pulai ngot ti don ki bala akoi don ki bala
yo transfer ceway don ru kiba la yap no te haduk menta kiba dang di dawai ki don arspa san pu saumut hapo Riboy district ti kini ki arspa san pu saumut don pedeng jungki kiba la yo ban adop yaki lani tingkun yaki dan mix cai mitra hene dang don bun kiba empat yo kita ban yarap yaki hakabam kadi te lengba kani ka program bat kumju roh kani ka sengi nga kerpat kung i district tuberculosis officer ba kin lakin wan chakmat ban yasno lem kakti kamon kakti kadiang ban yarap lem ikin ginongpang kibaduk kibajenjar ban penbiang iki kabam kadi lengba kajing yarap kajungpi ngila ban penduna no ini kajingpang tibi haka district kajungi kumju haka jela kajungi hakari kajungi ban job syakata katong kaba ban pendunai kajingpang tibi haus niam hajar arusan kajingpang tibi kadai kajingpang kum kiwi kajingpang hi nim dai ban sngau la rain habang yo ikani kajingpang tibi ti lada unu so per hakamet kajung u laudon jelho kumba artayo don jingset bat jing push up menmet bat jing hiar ka jing khia la pidon kini kidak sautli gidei ban wan no wood ban wan tes ya ka kerkha ka jongpi haki pc cc ki bajan tam bangin tip bapi yo ya ka jingpang tibi ni na ka wei pat ka jingpang namar khambun ka jing e ka long ba ki nongpang ki wan slam ban wan chim ya ka treatment cheki hospital bat kani ka jing slam ban wan test bat kumju ru ban di dawai ka wan ra ya ka jing e hadin habot bat kumju ru ka jing dia ka basungsi ladangi la lap kloino bat ngidi kloino ka jingpang tibi kasuk ban penjam